Ka jingpynkhreh ïa ka jingïaseng Synod jong ki rangbah kan long ha ka shnong Umden Diwan ha u bnai Lber 2026, Ri Bhoi District, kaba la dang ïaid shakhmat, bad ka jingpynkhreh ïa ka jingïaseng Synod jong ki samla kan long ha ka shnong Kbet Umsaw Nongbri, kaban long ha ujuh u bnai Lber 2026. Ha kajuh ka por, ka jingïaseng jong ka seng rangbah jong ka Balang Katholik kaba dei jong ka zone kaba hynriew kan long ha Umrang ha u bnai Lber 2026. U Bah Mayralborn Syiem, u MLA jong ka Nongpoh, ha ka 13 tarik Kyllalyngkot u la leit ban jurip ïa ka surok kaba dei naduh Ïew Mawlong ha Nongpoh kaban poi shaduh Umden, kaba dang trei mynta bad kaba dang siang rong. Kane ka jingleit ryngkat bad ki ophisar ka long ban peit ba ka jingtrei ka dei ban dep, namar ha katei ka thaiñ kan sa don lai tylli ki jingïaseng kiba heh jong ka Balang Presbyterian bad ka Balang Katholik. Kaba kongsan ka long ban peit ba ka jingtrei kan ïaid beit bad kan long ka jingsuk ïa ki briew jong katei ka thaiñ, ha kaba bun tylli ki shnong ki pyndonkam ïa kane ka surok ban kit bad ban bah ïa ki mar rep bad kumjuh ban pynpoi ïa kiba pang bushitom sha ki jaka ai jingsumar. Haba bha ka surok ka long ka jingkyrkhu ïa baroh. Na ka liang jong u Bah Mayralborn u la ai khublei kyrpang ïa u Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad K Sangma, u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla u Bah Prestone Tynsong, kiba la sngap ïa ka jingkyrpad ïa u kontraktor ba pyntrei bad ïa ki ophisar jong ka PWD kiba peit ïa kane ka jingtrei. Bad ha kajuh ka por ngi la ïoh ruh ban jngoh mynne ka jingïaid lynti namar balei ngi pynstet ban pyndep kane ka kam, ma ki don lai tylli ki jingïaseng kiba heh bha kiba ngin hap ban pdiang ha u bnai February, March jong kane ka snem 2026. Kaba nyngkong ka jingïaseng ka dei ka Synod Union kaban long hapoh Kbet, hap ïaid lyngba na Nongpoh ha Marngar ter ter sha Umsaw sha Kbet. Kaba ar ka dei ka Synod Rangbah kaban long ha Diwon ha ka 5 haduh 8 tarik jong u March, kaba don ha area Umden, khnang ba kane ka surok ba ngin dep kloi na bynta jong kata, bad kumjuh ruh ka jingkynduh jong ki seng rangbah jong ka Zone 6 kaban long ha Umrang. Kane ruh kan long ha u bnai March. Bad kine ki dei ki jingïaseng kiba heh bha kiba don, ngi kwah ban target ban pyndep ha shuwa jong kata ïa kane ka surok, khnang ba ki nongleit ki nongwan, ki nongwan jingïaseng kin suk, khamtam na bynta ki paidbah, ki nongrep, kiba pang, kiba shitom, kiwei kiwei khynnah skul, ka long ka jingsuk na ka bynta jong ki. Te kum u MLA nga shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban monitor lane ban bud dien ïa kane ka kam na ka por sha ka por, khnang ba kan ïaid beit ïaid ryntih, ba kan pynsuk na ka bynta u paidbah. Nga ai khublei kyrpang ka sorkar, i Bah Prestone Tynsong, u Myntri Rangbah, kiba la sngap naduh kaba sdang, kontraktor ba pyntrei, nangta ka PWD department kiba supervise ïa ka kam, kine ruh ki dei ki bynta kaba khraw kiba la ai ka jingtreilang, kiba la ïasnoh kti lang. Bad nga ngeit skhem ba ka jingtreilang jong ngi baroh bad ki dorbar shnong, ki nongshong shnong baroh, ba kane ka project kumba ngi la khmih lynti, kumba la kren ïa phi naduh ba sdang, ba ngin pyndep la kumno, ha u January ngin target ban pyndep. Bad ngam artatien ban ong ba ngi lah ban pyndep ha shuwa jong kata, ban suk ki nongleit ki nongwan. Khublei shibun.